Kublai saya simpat ifi bro. Laslam klam yo ban pelaj video show ti kini ki dan ki prolog projor ki bapet in bahaya kan ke YouTube channel jonga ti parmap na phi namar bari ba ngamla ban pelaj ki video la menta arta yuduna ti menta kesingi kedai ka sengi ke bang pelaj biang saya simpat ya kini video te ngapan map na phi ya ka jing bomla jonga bang man pelaj biang ki video ti menta kesingi kedai ka sengi ublay ka sengi kerpang jong trai ublay mo kumba la itu hi da ka perthai bro ko ti kumta menta kesingi kedai ka jing puli na kitab phawar ka kitab phawar na ka lenong ka ba arphau ti ka bangi ngis ngotho la ngi sampang halor ka ba ka ktien jong ublay ka bible ka pansya yangi tongin long kibriu ki ba perkhat seni bahaya ki baro ki ba ngi yo sngew habangi puli na ka bible ngi yo i habangi puli ka bible haba ka thau ya ki i wat ki jingmut bari jongi mo ya ki badon ha ka jingmut jing perkhat jongi bad ka mensim ko jongi ya ka ba ka bible ka tho bat ya ka ba ka ktien ublay ka pansya yangi kumba baro ki bala long kristan ki nget ba ka bible ka de ka ktien jong ublay te kumta kani ka de ka bor bamayan ka ba ngi ngis ngothu habangi puli te ladang ngim puli ka mot ngin kran ya ka ba ngi ngim puli bat ngim tem te bat ngisyu asngau na kibrio klam da puli da ladie te kamlong ka ba namar teng lalong no ba ngielam bakla bat na saelam bakla ti daka ba puli hi bat daka ba perkhat hi bat daka ba snothu hi ya ka ba ni puli ka bible dalade hi ti kalong ka ba khambha sibun bat ka baharu ya ka jing im simet jong yalade hi mo ka jing im simet la jong ti de na ta katau ba mentakasngi ka de ka kitab phawar na kal nong ba arphau ti sngap ha ka kumno ka pensai kumno ka hikai yangi kumno bangin em halakisngi namar ba ka jing hikai kam de na ka banta ka ba ngi ha ban kran ban khanala ne ban pen kalong ka jing sian halaka mensim haba ka bible ka hikai kalong ka jing sian halaka mensim bat ublei ru usyong hi ha ka mensim jungi ublei usyong ha ka mensim jungi ublei uklam syong hakitu ki jakabal hoi mo ublei umdan tang hayeng mane ublei umdan tang hakabalang handrei ublei udan ha ka jing im simet jungi ngide ban snotho e kata namar kani ka jing im kade ba ublei trai kan rat hi wa sngo bha yangi ubrio te ka syong hok yangi bangin aingo aidam yu ublei bangin mane yu ublei halak kano ka jakaru wal ada ngimla ban poi sing mane wal ada ngimla ban poi syaka taka jinget jong kabalang handrei simet marweiru ngila ban aingo aidam yu ublei kata kade ke jinget ke jongi kade ke jinget baskham ke jongi ti dena kata kadaw ba ka ktien ublay ko ongkum ni ke jinget baskham jong phi kapan kot ipi ti dena kata kadaw ba balai ngi songhok bangin aingo aidam yu ublay namar ba ublay ula ai ngobha ula ai ula karkhu kerdo yangi hadu bangin dalong kumni menta kumbangi ngilong ti ki baro ngimde ba ngin yathau ya ka jing tlot brio jongno jongki para brio handre ngirion perkhat arade lada ile komto ngirion perkhat halam sem lo jongken ada ile komto te ngarung hapan ngotho kumno bande mo mdei pede da ka ba pensngosi ne da ka ba niar kput handre syukiar be lada ka ile ka basniu ti syukiar lada ile da ka babha ti phiru yaibot ikanuk sajong i ka ba ile ka babha ti dena ta kadaw ba yelade ka syong be ha ka jing sian jong la dehi jong ka jing im simet jongi te ka syong ka jing sian jongi te da ka bangi puli ya ka ten jong ublay to yai ap ba ublay hi unle ya kano ka ba kibriu kili asni wi pin naile dalade kamde bangin penihar keput kamde da ka bang ngi penihar keput banle markeliang ti ha ublay hi untip ya kata te mentangan puli no naka kitab hawar kal nong ba arphau kawan kalong kanong ben brio kayat thang pat de kanong yamai kat ubasya penbiet haki
day ubastat. Kajing dom penting jong usiem, kalong kum kajing berngam using. Kat uba pendom ya uladep la kajing im. Kalong kaburam ya ubrio, ban kwa ya kaja, handrai man la ubiet, unap tang ban ya nia. Ujai tu julur ha kasenrai, anda poi kaporot, ulit wat bat don kajing tumu nakadonut ubrio, kalong kum ka bajeliu. Tang uba syampang unnang bantong naka. Bun kibriu ki penbenai la dia. Bakilong kiba bat ketien. Handrei hawat lada pisyam kiba bat jutang sisa. Haba ubriu uyat hong kisuk kikun jong hadien. Usiem usyong bisar. Usiem ubasyong bisar. Upe utai ya kajing sniu baro daki keman. Manu balak banong. Ngala penkuj yala kadonut. Ngakuj nakapap. Ki mau theo ki bom ya day bat ki jing theo ki bom ya day. Baro ar ki pen ijli hakmat utrai ublay. Wat ukanarit upen itu yala dia daki kam. Lada kaba ule kakuj bat kadai. Ya kaskor kabayu bat kakmat kabayu. Ya kaskor kabayu sngau bat kakmat kabayu. Utau utrai baro ar. Wat iit bantia yo pikaladuk. Kli yalaki kmat bat pin yo kerhai kabam. Karem tan pi ong unong tiet. Anda uradep tiet ukran ko penban. Don kaksiar bat kimau kordor ru sismam. Handrei tang kirmiang sentur. Jong kajing tip kilong upaila bakordor. Tokeni no ya kasopti jong ubrio. Uba ba jamin ya uso isnong. Tokeni no ya kasopti jong ubrio. Uba ba jamin ya uso isnong. Bahkan mau tokeni no ya kasopti jong ubrio. Uba ba jamin ya uso isnong. Bat benda ya haba uba jamin ya unong wei. Ukpu da kakamai thok utiang ya ubrio. Handrei ke sentur jong kan sadap smam da umauria. Ya kibut kamju pensyong da kabai selok lang. Tang da kajing yalam kabastat yang yale thma. Kenja ubasyang lorni uthat ya kibut ri. Kumta wat ju yalang bat uriu heng sentur. Lada ubrio utim yala ukpa ne yala kakemi. Ya kasyarak jong ansa pelip hadu banda dom teliu. Kanong temen bayo kerki habas dang kan omyo jeng kerku hakabakut. Wat juong ngaru nganle keput keliang i hautrai unsairap yipi. Ki mau theo bom yadei ki pen ijli ya hautrai ublei. Bat katara jur thok kambha. Ya ki jing jam ubrio lapen bej da utrai ublei. Te kumno ken ubrio ula ban itu yala kalenti. Ubriu uriam yala dia lada IT kentang turmur. Bat usababe tang anda uladep tuklar. Uladep te kular. Usiem ubastat upe ya kibasnio. Bat upensyahat ya kasyaka halor kamet jongki. Kamen siem ubriu kalong kesyarak utrai ublei. Kakhura ya ki kendong bari tam jong Kajing sebun bat kajing sanya kiadayo usiem. Bat kakhet jong kasyong nongrem hakahok. Kaburam kisamla kalong kajing klan jongki. Handrei kajing ipu kitemen dei unyuli jongki. Kijing kawut kaban da jengam snam. Kipen kuj par ya kajing sniu. Kajing kawat kipen kuj baro simet. Kani kaketien ublai. Di tangkini kentien kiba pilayo sngau na ka kitab hawar mentakasngi. Di ngin sai siampan, ngin sai kenduk pan, sai sinpat hakawai pat ka kasngi. Di tangkini kentien kublai sibon ni fibro.